Kajing puli nagasti banengkong jong Paulus bakut saki Kristan hakorend kalenong kabalai kadekhat kabanengkong hadu bakandai ko para ngam shem la man kran api kum hakibriu bakanja mensim henrai kum hakibriu bakanja do kum haki khonlong hau kres ngalapsai phi dakadun om dakajing bam bathali namar phem patla ban bam wat mentaru phim patla namar ba phidang long ki jong kado markat badang don kajing bisni kajing ya kaja pedeng jong phi hato phim dei ki jong kado bat phidang le kum ki bariu perthei namar habau weu ong nga ujong u Paulus bat wei pat nga ujong u Apollos hato phim long tangkum kiriu perthei Teu ai kenyu Apollos badway u Paulus kilong tang kisakri tagi ba phila yo ya kajingej kumbau trai ulapan bentaka mahaway paway nga ngalathong u Apollos pat ula ai Henry de blay balapan he pensan kum tau ta u bathong lani u tau ba ai long ai Henry tang u blay ken u ba pensan utau bathong bat utau ba ai kia long kaju bat wei pa wei unyo yela ka bai nong kat kum ka jing tre jong u namar ngilong kinong ye tre lang jong u blei phi pat philong kalang kha jong u blei kapaki dulan jong u blei kaktien jong u trai Kajing puli na gospel bakhoj kat ko Lukas kalenong ngabasaw kadkot lai pupra do saw pusaw ha kata kapor ujisul hulayeng bot lami nakasinakong bot ulalej rung hayeng usimon kakiaw kurimu Simon kala kempang da kakisyo kabajur bat kila kerpa deu jisu na kabenta jongka teu layeng hajan jongka bat ula dumok eka kisyo bat ka kisyo kala pelai eka bat mar kum tahi kala kijoj bat kala penkre jeng bamiki inda permiet baro kita kibadon ya kibapang da kejengpang baharukom kilawan ra eki syau jisu bat ula bu ya lagi kiti halor wei puwei naki bat ula penkoj eki bat ki ksodro kilami na bon ba kibriu kida perta melong ukhon ublei henry ula kentej eki bat syem mlasha eki ban kren namar kilatep baudei ukres bat habalami kasngiu lami nasionong bat ula lej jaka bakenja henry kipai ba kilayawadi bat kia wan syau bat kinjen dalakhang yu baun lej no naki Henry ulaong haki ngadei banyalap ye khobor baha jum ke himau blei haki wei kisnong ru naba lapha ai nga nakabenta kani kakam mat kum taula ya yalap akis nekong ka Judea ka gospel jong utrai